haka janmiet juga arpo tarik kyllalyngkot hajar arpusan. Uwei Rangbah ulayo kawei ke SMS no number bamla ban tip ubala Byrngem Pynbthei bom Nongbah Shillong. Uni Briew phah yakani ke SMS ulakam ialade kum uwei neki kynhun gang na Ribhoi. Hadien ba uni Rangbah ulayo yakani ke SMS leit ban ujor da ke FIR sadar police station. Karkum ke kyrwoh phah do USP ke East Khasi Hillls iathuh ba ka kynhun operation team jaka East Khasi Hillls marsan yo yakani ke FIR kala shimkhia wut ban thwet ya uni Briew phah yakani ke SMS. Haka arpulai tarik kyllalyngkot Hadien ke jingkhynra kaba ujor lalap ya utei Briew bat ki Pulit ke SOT kila kemno ya uni Briew ubala tip kyrteng kumu Edward Maiong lai punyo snem karta ubashong basa halua new colony la jingkhynra bat layo ru ban kurup ya ka phone phah ya ke SMS ban Byrngem Pynbthei bom. Ki Pulit kila pengat ya Edward hagi kendon ain beper rengkat bat kisaki bau la ban don ke jingade bat ke jingkhynun leno. Ki Pulit kidang penlong ya ka jingkhynra bat paharajur Nongbah Shillong ban khangla di kinu jingthu ban penthut ya ka jingrakhe Republic Day. Karkum ke kyrwoh phah na USP ke East Khasi Hillls ba vivik sim ulapan ke jingatrilang na kipat ba bat ladadon kinu ki ba Byrngem ni thmu ban penthut ya ka shong san kide ban ajing tip wood cheki police station ba marjan lani kila ban phone cheki police control room hau number Henriu not kandai uwei, kandai henriu sao hinyo kandai. Lani dial hau number uwei RR.